haka juk ka Sngi Ar Game ialehkai ka Barcelona ka bagi khot ka triangular tournament. Te perlu haka ne ka video ini pe kumno ka ne ka triangular tournament ka trikam bat balei ki ialehkai lai teli kitim. Bat habangi phai na ka leng ka Real Madrid pat. Ka Real Madrid ka lala ban khori ka nam job haka jing ialehkai friendly match. Bat ai burom u Rodrigo DePaul sha okpa jong Lionel Messi adin bolala ban thep ia ka gol nakabanta ka enter Miami. Te hoi pulok hadin ba ka khubor hanin kamit kandit kansan ka leithu ba kupa jong Lionel Messi kata u George Messi ula klat no na ka ne ka slapor thai hakarta ka ban rupu prasnem ka ba ka daw kalong kat kum ki khubor laong ba kupa jong Lionel Messi uliyo ia ka jingpang ka balaslem kata nadu ka World Cup ngatrai PE ba hakto ka wei ka jingil ka Lionel Messi ula jaw umat hadin bolala ban thep gol bat ulai burom shok pa jong u ia katei ke gol oi perlo ukpa jong Lionel Messi ude taw nongkasyan barat ba ia Lionel Messi kabal palangi uban lang hadu kat ne manta bat ba khamta me ha ka Barcelona ukpa jong u ula kasyan pha ye u jakaba ulai don rangkat bat Lionel Messi nado ba udang rit ha ka kamilaka football ka jong u baro hi ka wei kabal pelong yo Lionel Messi balong uway na kita kirangil kay ubakraw tam haka history shushu hadin ka ka jingjia nakiklop baper jong ka portay kilapha ya ka jingsong lem siya kaying kasem jong Lionel Messi pat kum ka jing pentingan na ay mansim ya Lionel Messi kata ka klub Real Madrid ka Barcelona bat kiway pat kiklom shushu haswa ka jingil ka jong ka enter Miami ru kilale pendan burom yok pa jong Messi bat haka ne ka jingil ka ru hadin bo Rodrigo DePaul ulala ban thep ia ka gol ka bala assist daw Casemiro ulai burom shok pa jong Lionel Messi oi haka ne ka jingil ka enter Miami kal sharem arlo weikul haka Monterrey haka jingil ka likom kat ba habangi phai na ka leng ka Barcelona ru haswa ka jingil ka jongka kala le pendan burom ia ukpa jong Lionel Messi kaba haka ne hi ka jingil ka Barcelona kali ialehkai ya kata ka triangular tournament kaba ka habani ialehkai artli kitim haka ju kasi oi kumno ka trikam gane ka triangular kalong kumne haka jing ialehkai ka bankong jong ka Barcelona ka de persai ka Nottingham Forest kaba kalala ban pelim welenat kulang ba ka penalty haka last minute kabala thep daw rafin ha kane ka jing ialehkai triangular tournament ka kutang sa plusan minin bat kumta hi ka Barcelona da kane ka jingjob kalala ban kamay lai point bat kalrong siya ka final ka ba ka ikon final persya ka Udinese sa pusan minute andre ha kane ka jingil ka kalasya penlim ha ka Udinese da way la not goal ka ba ka Udinese kalala ban Korea kane ka triangular tournament da ka ba kalala ban kamay 0 point adin ba kalala ban penlim ia ka Nottingham Forest kumjuru ia ka Barcelona te perlu kene ka tangga jingil ka friendly match bat kat ba habangi phai pat nakaleng ka Real Madrid aka jingil ka friendly match hi ka jongka persya ka friend wa cross ka Real Madrid kalala ban job arlo weikul ka ba kene ka jingil ka USP udang dep soy ka Real Madrid ula thep ia ka gol ka banengkong ka jongu ia ka Real Madrid bat shi gol pat lala ban thep da orang ialehkai na academy ujongka